Kani kadi ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba da hon ramde. Kini kilong ki mat bakong sanjong ka khubor menta ka stem. Let jurep umantri ka tanat rel Ashwini Vaishnav ya ka station rel new Damahani West Bengal ka jaka bakalla ka rel Guwahati Bikaner Express. An sedang ka dorbar mangtingka king dorbar tauan ka riha ka lai puwei terik ukala lingkod hadu ka khatwei terik urampang. But she's pa propkandai ngot ki beyo tmai ko COVID-19 ha Meghalaya hanen kasngi but ka jingdan ki breu ki bedang shitam na ka COVID ha ka jilla menta baro ki long pras pa kandai pu prangun. Ha shobagin pash ki kubor ka ni ka long ka jingpen banabadan kam. Namar ka jing ki ustat ka jingdan ki breu ki beyo eko COVID-19 ha ki babon ki jaka ha kari lakin tui ki nong sngap jongi bakin long ki ba pikir bat IT ka pura bat kentui ki wei ru ban le kumju kentup ru iki kena ki ba khatsan hadu khat pras nem karta ban ai ketika. Namar ka jing mi Omicron variant jong ka coronavirus lakin tu ye baro ban yai piteng ban buat renti iki lightly ki kendon ban bat lat jing ye da basuk ban le kata bandeng ye ka jing da khmut bat shintur pen paji iwe na iwe le ko ye ki kiti bat ka dur khman nakabenta ki jing tip bayade bat ka jing pang COVID la ban phone ha ki national helpline number not iwe ar like handa nyo pra not sa hundreu but iwe not nyo san ni ho helpline ka Meghalaya kata ho number iwe not pra but iwe not nyo not but menta pan ngine pash ki kubor babnya Umantri ka tanat rel Ashwini Vaishnav ringkat bat kiwe ki he sarkar hinin kasngi kilale jingo ya ka station rel New Damahani West Bengal hakaba ka rel Guwahati Bikaner Express kalakalla na ka jinken ria kilanti rel Kirel na Alipur Dwar bat New Jaipalguri ki balapoi hakati ka jaka kilay snok tilang ban ajing erap ringkat bat ki kenhun ajing eram Umantri ka tanat rel ulay le jingo ro ya ka ye ki breu ki besong ha ka rel ki balamen saw bat ki badang don ha ki hospital kamumita godara ka district magistrate Jaipal Guri kalayathu bahakan ni ka jing kala rel khandangut ki breu ki laklat no bat saw pongut ki weipat ki lamen saw Kadorbar mangtingka ka yeng dorbar tauan ka ri kan sedang ha kalai puwei terik ukila lingkon kakala ka baningkong jong kadorbar mangtingka kan sedang nadu kalai puwei terik kala lingkon hadu ka khatwei terik urempang mat hadien kan ye kadorbar kan salong biang nadu ka khatsaw terik uluber hadu pra terik uyayong katkum ki jing dawa ki kam jong ka sarkar kan sawanra ka mangtingka na ka benta usnem arajar arpulai ka shitarik urempang Lapan kot ekador bar telang jong ke yang dor bar tau anya ka arpo arterik uno pra shisngi shwa jong ke por balabu. Ka sarkar kala ong ba kajingdon ki brieu ki bala shakta akunyang Omicron jong ka COVID-19 hakari hadu menta ki long san hajar news pa san pulai ngun. Katanat ka kot ka khya kari kala ong bala deb ban ai palat shispa san pusan kulur lai pukandai lak tali ki dawaya da COVID-19 hakari hapo jong ka nationwide vaccination drive. Palat shilak kandai hajar ngut ki balayo iko COVID-19 kila kot no hakini ki arpusaw kanta bala dem. Mat ka jingdon ki breu ki bala kot na ka COVID-19 ha India menta kalong kandai pusan pon arnon na ka shispa. Kidan ro palat arlak nri pusaw hajar ngut ki bayo tamai ko COVID-19 ha ki arpusaw kanta balala. Kani ka kubor kawan chapi na ka All India Radio Shillong. Ha Meghalaya shispa prap kandai ngut ki breu kilayo tamai ka COVID-19 hanin kasngi kat ba nyup kandai ngut ki weipat kila kod no na kani ka jingpang. Ka jingdan ki breu ki bedang shitam na ka COVID-19 hapo ka jilla menta baro kilong praspa kandai pu prangun. Ka East Khasi Hills District ka district ka badan bontam ki jingdan ki breu ki bayo iko COVID-19 hakaba ka dan hadu news pa khatwei ngut kinong pang COVID. Additional Director General of Police ADGP Law and Order Sandeep M. Tamgad ke ula ong ba kajing tokit jong ka Special Investigation Team SIT ka ba tokit ikajing sya penyap Hamon District hakasaw tarik uno opera house nem baladem kala deplut iki kambat kalakun. Ula ong baka Special Investigation Team kan sa IT kakaipot bakat do tang shuyo lut yak baro kijing lab na ka Central Forensic Science Laboratory na Guwahati bat Hyderabad bat na ka Nearlit Kohima. Habakren sikilat patay kubor ADGP Law and Order utam gatge ubah haban kmi ikajing trekam jong kakenhun SIT ula ong baki arpo ingut ki dikot jong kakenhun SIT ya ki bala bentah ki prakenhun kila deblut ikajing wat benya bat la debru ban sngap ikajing yatu jong ki nong sakhi ki bamensaw ki officer bat ki sipai
bat kijing lum jing tip banyo ya kijing shisha. Kam Meghalaya EMRI Workers Union MEMRIWU kalapen kut no ikijing aki basita yo jongki. Ka Presiden jong ke MEMRIWU ka kong Microlinas imli kala ong baki kali kit nong pang ha Shillong tura bat Phulbari kilami tri kambyang bat kiwei ki kali kit nong pang ha kiwei ki Jakaru kin sedang tri kambyang shen. Kala ong ru baka union kala rai ben pen kut no ikijing aki hadian baka sorkar kala ai ikijing tho baki nong tri kin sayo ikijing siu bat bakan tri rut banang pen bha ya kirukom tri kam. Kakong si imli kala ong ru baka union kala shim ya karai bakum kaslem ajing syakri ka bahap banyarap marmari ki pat ba kadan kam ya kijing tri lang bat ka sorkar ha kapor jong ka klam COVID-19. La rakhe ka mag ne kam bogali bihu hakeleng ke jela Assam da kajing ipu iping. Hak bakinong song ke jela Assam na barok ki benta ki laishim benta hakani kajing lekmen jong kajing pendep ya kajing ot jing lum ya kajing rap jing riang jongki. Latbe dingro ya kam meji bat bela ghar ringkat kajing duwai piran lapen long ro kajing bam khana ne kajing khawai hakishnong hakamit bakhadu jong kajing lekmen. Bat aswaban penkut ya kukubor sasisin kimat bakong san. Let jurep Menteri Ketenat Rel Ashwini Vaishnav ya ka Station Rel New Domahani West Bengal ke Jaka Bakala ke Rel Guwahati Bikaner Express. Anstang ke dorbar mang tingka ke yang dorbar tauan ke ri kalai puai terik ukala lengkot hadu katwai terik urimpang. Bat shispa prop kendangut ki bayo COVID-19 ha Meghalaya hanen kesengi bat kejingdan ki beri ki bidang shitam na kene kejing pang ha ke jelab menta baro kilong praspa kendai puprangun. But katoi la poish ka bakot jong ka kubor ka bawan chapina ka All India Radio Shillong.